ngadai Father Paul Olfendo Lyngkot na maulai parish hoi yang ala ka hangi maulai pun mori manan house dem sia kanai spa andai pupra de kata por ke ba mangarong le ukun ba kerpang kang so sorong ile ngade ukun ba kendai na ki kendai ngut sipara ngade ba khaddu but ngiran samut kentai but sanut senrang kata bin ke ba manga ngade ni bakala pulih hanni po Sacred LP School maulai nang ta ngai pulih sya Sacred Boys High Secondary hadu kelas 6 nang kelas 7 pan ngan seleksi umran hadu kelas 7 kelas 8 now umran RRTC ngan sawan sesau jenrit kelas 9 kelas 10 nang kelas 10 kelas 10 pan ngan seleksi tura bos kumang 11 12 nang tanga sawan sesani side pan nang ta kan no sheet kejonga na sani side hadin meladap ban smai cinjus mai kemeningkong na lecin Timupur Salesian College nam da philosophy bat ka BA junga Lyngkot hadin kata na lecha Jorhat ikut ruwa home kaba hatu po hap di Timupur nembe layat ai nga ban lei banyarap sitai asang te sis nam steng hadin itu nang tu ki transfer nga ke bahalor sa sanisai sa novice walang kum assistant biang tay man pe novice nading itu ngawan sa St. Andrews High Secondary Salesian Training Center na am ta ka biat ke jonga dadat nang tu biang ngalai biang sa sanisai kum assistant hi nang tu andala dap nang tu ngasawan sa Sacred Theological College nam da ka theology ko jonga hadu usam se jaga na spa live kundai hausam se jaga na spa krep kundai Julai la kentang dikon jonga nang tu ngalai sia nongstein namle ya ka mission jenga kum diken nadin ketu pat asa ang tu ngawan phai yang sekha college ban pendep ya ka pastoral course nang tu ngalai phai yang sia nongstein dei ha kelaipo torik April hajar la kentang yanga pergi perlo jengan rengut nyomu la kentang hai yang meneba dai late Archbishop Dominic Jala ngide kapas ke peningkong baik kentang yangi namari ila kentang hak artaring April hajar kum bishop dela kentang ide ngide kapas ke peningkong de hadir bamang ladap kentang la ngalai biang senong stoy kum astan parspis nado bnai me katandrik ume hajar hadu ubnai disebar yang akibu ngatang kendai benai kum asistan nong stoy nang tu ki bahalo renga ki transfer sa St. Andrews LP School kum headmaster hang tu runga sa tang sipo benai hawar jari bai nang tu pang ki transfer renga sa DBI Don Bosco Institute kum assistant director ringkan Father VM Thomas hang tu ngasa Lyngkot de arajar saupat ki bahalo ki inga banik pule sa Rome o iswa bangan pule ngai trei ha Livorno kawini Salesian Parish Arsnem untuk masuk pulih Salesian University Rome ada itu ngadap itu Arsnem dan itu ngalip pai biang seli bono ada bangaswan pai sa kuadi province atau lapor pada ngala transfer sa Northeastern Regional Youth Commission jong ka Northeast Borokoi kong director hang tu ngatrai Lyngkot kong director jong nerik ikon nang tu ki transfer nga sa Sirajuri the first missionary aspirant jong ke India kaba mangalai kum rekta tu lai benai tu ru nang tu pat usnam arjar khat akapor bala pihak ya ka Shillong bar ke Guwahati te yang aljir kum vice provincial nado arjar khat pusau me kum vice provincial jong ka Shillong province nang dapat na pendap hadu arja kapra kum vice provincial nang to para ka Arab Saudi ume arajar kapra ngasim kum provincial baar jong ka Shillong province hadu mutai ngarang pat ang ni kum provincial nang sakut Arab Saudi ume arajar Arab Saudi.
ke baktik ya ke dono di kemensim jenga ke jemu perkat jenga nadu ngadang rit hakaba mangangadan hi ni po maulai paris Saint Dominic Savio Parish maulai kaba manga kapangai ngelasya Ialam haipa maripa laptin ti ngana do ngadang rit hang ni paris bat ngajulai oratory iman kayo bakam juru madan ha kasengi kena duan haba baik dai brother Joseph Pakma ibalang berar ho imtai ilabab kuahi yang Blei ba mai jup Lynti yang batai yang barki ke bosko tunar ge ba kumno bau don bosko uya jan barki kena sama kata ka ba ki khon junguru kan thai ba chandrangi kumno ke jan baki khon sama Lynti khon sama ba yarap ti ki bau don bosko hilole I hado kata ki khon sama na ta rau ong yang lakha ba manga ngan pule ba mga ngetray ba kumjuru ba mga niyap na kabanda kikon sama kata ki ba skutnat ke bodong musko uju ai ba dei na kata kana ba mga ru skutnat sya ban jetray bikon sama kata habadu mentaru ngamla klam kikon sama kata kali ka ba hadu menta ngamla klam bi kat ka ba mga ngajing kren berbo ngakren ikon sama balai nomor don musko ulalong uladan hanga sono ngalalong kasnam pejong dong bosko lalong hanga bangala batang berlong kumu uhi kumu bangan bakloi balong tau missionary na kabenda kapalang bakerpange missionary nam taki kun sama pentenenti yaki menyerap yaki ban skap yaki berbang ai mensi maki kada hadu mentaru kata ka jingim junga ngam jula ban plet yaki kun sama kabangana I hadu wata hadu ka mensi junga mdei da banga Shillong tang na jrong nadu ka mensi kabanga judwai berbo yaki menyerap yaki kersian yaki banga superkat berbo tang na kabenda ka jingpa ka joki kabang mga juong hi yaki para salisan ru kom provincial ru ong pe soba ka benengong ka thong jungi kedai ki kun sama kabang mangi ha ka province mentaru ki persangkala kaliya kuno ban kersian ki kun sama Lynti ki ban aimen sim ki ban ang ki ba ke phimjoi ban tie dan berbo ke jing kermen ba phidei ka lawai jong ka yeng kesam ba jong ka balang bar ka imlang ka salang ko kon samla beje kuma pitip hi o Blei udar Lyngkot berpi pitip bagi ki khon jong Blei to im kum ki khon jong Blei badai na takraru ka balang Catholic ka khot ka wer pi ku khon samla ba pila sia balong ka lawai jong kari lawai jong ka chai benre ba ka lawai ru jong ka balang ka ba krautam ka ba ku khon samla ka ba pi biri perkhat ba ka don bosko berbor uju ong ki khon sama to ya syahmat wat jukan riang din ai ba ta ka bensim sebrang ka bensim kan thai jopi ba pilaban im kata ka chingim ka ba ka chingim ka badap da ka hok ka sat ka chingim ka bla ba bangan yang halaki jong ki jat ba kumjuru ka chingim jong ka ching trai stom ba kini baru pat kede ka bo Blei pat udar Lyngkot pi ka jing kerman ka ba krautam ka bo pi bidang ka dong ba nga don Blei ngam judai banti de ko kon samna be to se ngi trai stom ka jing trai stom jingi ka don bon chat hawa mangi ngam tristom ha jing im sim ngam tristom ha ka jing im jong kamet ha ka jing pen biang ka jing mut ji perkhat ka jungi raba mangi ha ban tristom sha nadu ka men sim ba ka ba mangi yang ide ben ong ide ngade bang ban yang hala ki jong kijat kamta mengi ki khon khasi khara ki khon khasi pnar ka teng teng idu jing kermen ka bang idu jing kermen hane ya ba pipet pat yalade ko khon samla jong ka ni ka thain ka jungi mi se nane dari kasi ina Meghalaya ni daw sa ti bangi like ban like tray sing ni giri chek ki we ki chakaru babla ban yang halaki jong ki ja phi bon ki khana sama jong ni kari India ki ba na kawe na shati jong kari India ne na shapo na shati se sab ni na sab mi ni ne wa kumo ma ki like be shabar ri beliau ban tray hadin suppose dan kuan pai kila ban yang halaki jong ki ja ta ka bo mangi nga kwa ban penrung apa jimu jupi ki kon sama terpang ba phim je dei ban tien lai ban i khot aktin paring khot ris phaban phai la ka jong ki jing bru hoi ka thadon ki jing sedang ta ki jing pun shoy sela ban don ta wa ka ta ki jing bom ya tenju ko krau ru lai phim dei ban tien ya chakmat
don kita kamon ke bajuat kamon ke baskem bangala banjok kata kin ka ba ngi ki khonjong dong bosko karpang hai kan ke centenary year araja rapuar ikwa CIP ku kon samlawi pinya chakmat pakai ke mangi mendaki khonjong dong ingladon ki training prepare pe ki bang ki penbit penbiang ipi ki ba kita ki skill ki ba mangi penbiang ipi batulong kita ki atir jong Blei ki atir ki bala banra ke jingi jong Blei syaki men ki para bat syaki lok ki jor kata kin ku bor ke ba manga ba ipi ke kadu ngopi tolong berbor ki badan ke jingkermen what to do jekmen dan berbor ke jingkermen nama Blei udai jingkermen Jesus Christ udai jingkermen kamara testi ke jingkermen o Don Bosco upaju ngiru udai ke jingkermen kane ke jing tuai penjama api kokon sama